Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council ubat Titos Starwell Khan hakas balang jangka tayo ula pelat yang kejing bahakam syaki Executive Member jangka Executive Committee jangka Kunhun Senrap United Democratic Alliance UDA. Bada kene kejing bahakam Chief Executive Member ula wengno yang kitnat balakmi daki armut ki MDC ki bapen senjar ka Kunhun Senrap hagi benai ki balalit no ki bakentop iwa poleng do bad uba tebor lang patau bad la ai haki menta yaki waipat kitnat. Ki MDC ke belarung hak Executive Committee kedai UMDC ke NPP na Motion Road ubat Jigur Merthong ubat ru kumu Deputy Chief Executive Member ke MDC Klemseng na Nongsken ikong Grace Mary Karpuri ke MDC ke PDF na Umsning ikong Magdalene Saukumi Maulong UMDC ke HSPDP na Maukon Row ubat Martel and Mukhem UMDC ke NPP na Jirang ubat Victor Rani UMDC ke NPP na Umroy ubat Rangkensai Karbuki UMDC ke NPP na Mauprem Laban ubat Mitchell Wankar UMDC ke UDP na Jayau ubat Polendo bad UMDC bapnia soch ke UDP na Maulai ubat Tebor Lang Patau bad UMDC ke Paryong Mautat Rashan ubat Jamborwan Hakani kejing bahakam UCEM uloweng no eki katu kani kitnat na ki armut ki MDC ke UDP iba penkelem ya ke UDA na ke Executive Committee hagasnem ke balalet no katayo ba poleng do bad ubat Tebor Lang Patau na ubat poleng do la shimno ekatnat trade bala ai menta tang ekatnat taxation town committees building bylaws bad sports bad youth affairs kumjuru yuba Tebor Lang Patau CEM ula shimno ekatnat labor ba ujubat bersyakata bad menta la ai baha hu ya ka council buildings kentup lang ya council assets bad enforcement hagani kejing ai baha CEM ula bad haladi ekatnat general administration posting but transfer establishment law and legal matters appointment but kiwe kitnat kibam shimla IT haki executive member Deputy Chief Executive Member uba Jigur Merthong ulayo ban kemi ekatnat finance planning mines and minerals uba Martel Mukim ulayo ekatnat development and education ikong Grace Mary Karpuri ulayo ekatnat market but information but technology kadba uba Victor Rani kemi ekatnat arts but culture health but sanitation but labor uba Jamborwar ulayo ban kemi ekatnat ilaka administration but uba Rangkensai Karbuki ulayo ban kemi ekatnat trade but water resources uba Mitchell Wankar ulayo ban kemi ekatnat revenue collection but fisheries kadba ikong Magdalene Saukme Maulong ulayo ban kemi ekatnat forest but marriage and divorce te kamde ya kaba ngapan song nong rem kat kum ka jingla ka jongki re habang ai ya kanu ka portfolio haki hi kalong ba nga kajing kermen ka jonga kalong baro hi kide ban la kamu kide ban long ki balong ready ban bat ya kanu ka portfolio ka bang ai nambar ngasim ba baro hi ki kam kilong equal important kapamut ki kam ki badon kam sudah ngamla ban ong badai tangkata ka department ka ba bun kam kata ka baduna kam rei ngasim hi ba baro ki department ki long ki ba don kam te nga don ka jingkermen hi ba kini ki EM ki jungi kin leb ha ba kin tray ba ya la ka jong ka department ten rei tang ka wi ka ba ngala kentu ya ki kata ka long ba ngide bandon ka jing yamir jingmut kam tambat ngau CM ha ba kile ya kanunu ka kam ha ka department ka jong ki kamut ngi day ya ka ban yamir jingmut lang ni tip lang la dam day tang bat ngau CM ru ba dikti CM bat ha ka ju ka por bat ka isi hi baro ka we ba ka day ban ya tip lem ban yamir jingmut lang ya kanunu ka kam ka badon kam ka bede ba ka council namar ba kani ka day ka isi ka ba thamai kam day ka isi ka barem tada day ka isi ka barem ngilaban ong ba kitu ki EM ki ba bat ikitu ki portfolio kin bat ya kata tenre kani pilai i ka day ka isi ka ba thamai ta nga kwa hi ba pilai i ba mdei ba nga ai ha ka ya ka ju ka department lai no tangkat tu ka ningut tenre ki ba bun hi ngala pan kalalut ya ka ka department ka ba ki jubat menswa ngala pan kala menta ki la yo hi da ka ba thamai te kamdon hi kanunu ka daw ka ba kerpang sipang kata don kono ka jingkran thia don kono ki em ki bom hon ya ka portfolio ko PI ki haduk menen ka sni hadin bangala ai ki markhmat ngledon ka meeting hang ni don weiru bangan yo snoba don kanunu ka jingknyum re ka basutana ni kalong ba ki ongi pediang bet ya ka ik bala ai bat ki kemenru ya ka ik banga ai